Hakane ke por kwa ban ya samat pia ke wai ke subjek ke baong kanungut ki bakwa ban ya long paralok bat uji su. Baro nangi ngira tip u e ubalayap halor ke ding pna ha kalbari. Ubala ban siuspa ya ki rampop jongi. Uta udai uji su Kris. Ubala wan ban play yangi na ke jing long merau jong ke pop. Kat ba uji su udang don hakane ke pertai. Udah kwa banelong perlok bat kibri tekumta udah ya keleng ke jaka ban wat ya kibriu ban yalong perlok bat hashwa ba ujisu unkiu no shabdeng kasnam jongu kala play ban panem ya kibriu kiba kongu ya kajing hikai jongu bat kasnam ujisu kamla ban penem ya kito kibriu kibam kangu ya gajing hikai jong u. Bat hadu mentaru ujisu udang ong hangi. Hatu pikloi banelong parlok bat nga. Ujisu udang wan shenga compare ka ai ka jinglong pidon. Compare ki ai ki pop pidon. Compare lada pi jingai kano na blairu. Compare lada pia le persya ya ujisu manhagi por manshwa ma hadu menta udang kot ya pi wan ya long perlok bat nga compare ka ega jingpangi dan compare rangi duk kanoru compare rangi ruspa kanoru ujisu ukot ban ya long perlok bat u handrai to tip ba ujisu uwan syakane kepertai ban play ya kibala du jingkerman kum kita ya kibala du jingkerman kibala syam ya jing lalat kibala syam ya jing jinjar kibala syam ya jing kuslai ujisu uwan ban play ya kum kita kibala du jingkerman but ujisu ukloi ban map ya baro kipop jongi ujisu udah kot daga jing sngoi udah ong to wan pi baro akibat thai bat kiba khia ka jingkit te ngan penjem yapi ya gane ngila ban syam kat kum ga gospel Matthaios kat wai kalanong kat kot ka art popra lada ngim wan pai sho ujisu usngau mong kaman sim bat ngawan ra ya ka wai ka jingkeli hakane ka por kanang ngut kibla ju pelai samla ngakwa ban shim khandiat ya gane ka jingi thu khana ka ba jia shisha ha ka parthai ladon wei ubriu uba aju ya syam ya gane ka jinga khlat ba khaddo e bat iba I jong u ha ka ta ka por nut ban shong haying namar ba yo open pai ya kitar kibran haying tekumta upet keleng kijaka bat udalek syong saki wei pat kijaka rengkat bat kajing dikiat ke jong u bat rengkat bat kajing syok briu ke jong u namar ba ka donut ke jong u kala ngau sik tang namar ba ula duno ya ka ba I jong u namar ba ka samla jong u kala yo samla da wei pat bat hadu ba udah plan ban penyap ya usamla jong ita ibai jong u te ublai udan lem rengkat bat u yo lat ban penyap ya uta usamla jong ibai jong u hagaba kadu upet syaka wei pat ka state knang ba yo ya ka jing im ke batmai kabamut uken riak no nakabasniu nakawai ka state syaka wei ka state uken riak ya kabasniu lada udon hakaju ka jaka rengkat bat kasamla jong u ki khmat ki jong u kinyoi ki skor ki jong u kinyo sngo te nak ta daw ka donut jong u kana pai te ukwa ban kenriak nakabasniu uken riak no nakawai ka state syaka wei ka state knang ban yo ya ka jing im ka batmai bat hashwa ba un pet no uyo snyo baka donut jong u kala pat tang mansim hadu ba snyo la sha shu bat onda ola pet nakataka jingsniu uyo snyo badon manure manu bakren haki skor ki jong u uyo snyo bala pasiao haki skor ki jong u
ka kentien bo yo sngo kada ong to wan pi baro ki batai bat ki bakia ka jingkit te ngan penjem ya pi kita ki kentien ki wan hagis kor jong uta ubri hangta usngau thu ba ka jinjar ba uyasham te kumta wan pai shauta ba khot ya udai u Jesus Christ onda ola wan sha u Jesus Christ daga jing seorit bat hadin nangta kama sim jong u kala suk kanjai rengkat bat u Jesus kabamut ula kala kabamut ula kiaro naga jing sneu pitep lada ngi jngai na u Jesus kada nut jong u Jesus kalong kumno lada ngi jngai na u Jesus kada nut jong u Jesus kapai da ki bun sha ban ya ka jing pai kada nut jong ubri kala palat da ki bun sha ngimla shuban nyo lada ngi jngai na u Jesus rang khot hadu menta wan yalong paralok bat nga wat lada phi jngai kanu udang khot yanga badia phi kum hakapor jong u Adam bat ka em ha habakila le pop persha ya u Jesus kila jngai ya u kila pedri na u ya katangila ban syam haga kitab Genesis lai kalanong kada khot ka pra bat ka ba khandai ka tin ka jong blai ka ongkum ne te u Adam bat ki em kila yo sneu ya ka jing sawa utrai uba ublai udawani ya haga kber Eden te u Adam bat ki em kila pedri yala de na kmat ublai te kumta utrai uba ublai uda khot ya u Adam bat uda ong ku Adam syai medan ublai ula tip ba u Adam ula le pop persya ya u wan lakataru ublai kwa ban penir keput ya u Adam udang ong ku Adam syai medan ublai urang khot ya u Adam bat ya ka im da ka jing e ban ya long parlok biang bat u hadu mentaru ublai udang khot yapi bat yanga wat ladang ngilong jngai na u kanuru udang khot wan rengkat bat ki pop jongpi ngan mamlut ya baro ki pop jongpi tu pai shenga ong utrai uba ublai lada pikwa ban pensengau bhaya ublai ka engin le lada ngikwa ban pensengau bhaya ublai ka engin le hasngap ka jubab ladangi kwa ban pensengau bhaya oblai dei ban kala ka bamot ban pai khmat sha oblai ban kongu ya ka jing hikai ka jong u ya ka jing hikai jongno ban kumjuru hakapor jong u Hosea ki khun Israel kala pensengau si ya oblai da ka ba mane blai thau bat da ka ba kalem tekumta utrai uba ublai ulakran ha Hosea bat uda pentip hagi khon Israel uda ong ha Hosea haga kitab jong Hosea kala nong ka barang kong kada khot ka baar ka tien ka jong ublai ka ong kumni utrai uda ong ha Hosea ki lai shim hame ya ka tga ka ba kalem bat ki khon ka jingklem namar ka ri Israel kala klem shibun bat kala landet no yanga ong utrai te kumta Hosea ulai shim ya ka wai ka thai samla ka ba kerteng ka kumer ban long ka tnga jong u bat bun sin ka kumer ka tnga jong Hosea ka lek di yala de shakijaka dimet namar ba ublai ula ong ya Hosea pire shim ya ka kun ka ba kalem ban long ka tnga jong me u Hosea ula lek shim ya ka kumer wala ka long ka breu ka ban nutiru tegumta u Hosea bun sin ula jaw pai tang ga donot namar baka lok jong u kali dimet shayo bat ka jing sausi tang man sim omla shu ban batai shu mandur lada manga bat lada mapi ngindon haga jaka jong Hosea ngin sngau kumno lada ka lok jongi kan lek di shayo dimet ngin sngau kumno lada u lok jongi
unlei di met lane unlei tit met seyo ngini asngau kumno tharai ka jing pai thang ka ban sim ngimla shuban batai hagawai gasngi ka ba Hosea udang yalap ya ktien jonglei shaka wai pat kajaka namar ba Hosea ude ushakri jonglei ka surkran ha Hosea kalawan na ublei kadong ko Hosea to leit shim ya katnga jome ka komer shayo dimet kadon menta bat hangta min yo i ba shibun kibriu kin i yaka te to leit shim bat walampat yaka shaying jome te kumta Hosea ulami nakataka jaka yalap bala leit shayo dimet bat onda ula poi hangta ula yo i pashibun ba kibriu kiba i yaka tanga jong u ka kumer hangta daga jing jao umat jong Hosea ula khot daga jing i yaka lok jong u udang wan nginai pai no shiyi te haka wai pat kasngi utrai uba ublai uda ong yaki kun Israel wat lada pibun kadus yap kaduriauru pila landet yanga pi pimlong ki pailang jonga yaga tangila ban syam haga kitab Hosea kalanong ka banang kong ka dekat ka basipau wat lada pibun kadus yap kaduriauru pimlong ki pailang jonga namarba pi mane blai thala yanga pi mane yau blai thau shibun ki perkat shibun kibriu ki perkat ba ki mane blai tang ki mane blai thala tang ya gitu ki blai ba bun kti tang ya gitu ki blai ki ba bun khle ki ba thau da ka deumet hanrai ka jing mane blai thau kam kut tang hangta phai badinga haka shiti shaki Ephesus san galanong ka dekhot ka basan ka ktin ka jong blai ka ongkum ni uwei pa wei baklim udai unang mane blai thau uwei pa wei unang le kam jaklia udai unang mane blai thau uwei pa wei bakwan lalat ka bamut bakwan man toy tang yalade bakwan ni ka jong kiwei uta udai unang mane blai thau am dai tang ba mane yak tu ba bun kti bun kjan bala thau da ke deumet lane tang ba mane yaki mau yaki ding ka jing kwan lalat ka dai ka jing mane blai thau ka jing klem ka dai ka jing mane blai thau ka jing le yaki no no kam sniu ka dai ka jing mane blai thau te ublai badap da ka jing i yaki khon Israel uda ong pat haki to hakawai ka sni pinsalong ipai lang jonga ya ka tangela ban syam haga kitab Hosea hi kalanong ka banangkong ka dekat ka bakat we hasngap ka tin ga jong blai ka ong kumno bat ki kun Juda bat ki kun Israel on salum lang yaki haga wai ka sni bat kin thungru yalade tang ya uwei unong yalam naka benta jongki ubalong u Jesus Christ te haga negapor nga kwa ban ong yapi ublay u i shisha yaki Israel wat lara ki jingai na u kat no kanoru udakwa banyalong paralok batki hagaju karukom wat lara ngi jingai na ublay kano kanoru udang yai khot yanga badia pi to wan yalong paralok batnga udang ong yanga badia pi wan ngakwa ban krup biang yapi bat ka donut jongblay kadang angnut yapi bat yanga hadu manta kisiru ban kwa yapi ba pin poi shakata ka jingkordit hakapung gading bat hagaba ki kun Israel ki jngai na ublay shem ong yapi ki kun Israel pila landet yanga ngan timno yapi ublay shem ong kumta udang ong wan udang khot yapi udang khot yaki daga jingjao umat udang ong go Jerusalem nga i yapa bat nga kwa ban kdup yapa nga wan ban penem yapa hanrei phala kentai no yanga ong utrai kumba u Adam bat kaim kira jngai no na ublay shem tim yaki hanrei udang ong wan yalong perlok ban nga
ko Adam syai medan urang khot daga jing i bat kumba ki khun Israel kala lendet no ya ublai da ke ba mane blai thau shem tim ya ki urang khot hi ya ki daga jing i udah ong to kela ka bamut tuan pai khmat syanga haga ju garukam urang khot yanga badyapi wat ladangi jingai na ublai kano kanuru warangi di ya gejing di penso si ya ublai warangi bam na gejing bam penso si ya ublai warangi le e kam jaklia penso si ya ublai udah ong wan syanga dagba kongu ya gejing hikai ka tin jonga to kela ka bamut ka jing kela ka bamut ka dei ban pen kela ya ki jingmut jing perkhat pan klet no ya ka jing perkhat basniu pan tau thamai pat ya ka jing im ka ba thamai ka ba ya deidur bat ka mon ka jong ublai kine ki kentin ki ba wan na khet ka jing snai jong ublai uda khot yanga ba dia phi da ka jing i uda khot ya ki kristan ba de ki bam da i kristan ro uda khot wan da ka jing i ngan pen im ya phi wan phi baro ki ba thai bat ke ba khia ka jing kit ngan pen im ya phi tu ai ba ka buram ka jong blai kan dan hangi i wei pi wei kat bang ya sneu ya tin ka jong blai na ka wei ka por sha ka wei ka por na ka banta